U samla Lumlang Kharsyiemlieh, President ka HYC West Khasi Hills District, ba long ruh u Secretary ka HYC seng kmie, mynta ka sngi, ka 30 tarik u Lber, u la ïoh ban pynthiah smai ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka HYC Ri Muliang Circle na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2024 haduh 2027. Ïa kata ka jingïalang pynthymmai nongkitkam ka HYC Ri Muliang Circle la ïoh ban pynlong hapoh ka Dorbar Hall jong ka shnong Langja, ha kaba la ïadon ryngkat lang ruh u samla Sumar Kharsyiemlieh, President ka seng samla shnong Langja, u Secretary ka shnong Langja u Bah B Kharsyiemlieh, u samla Chesterwell Kharbani, Assistant General Secretary ka HYC West Khasi Hills District, bad kiwei kiwei. Ki nongkitkam bathymmai ka HYC Ri Muliang Circle ki kynthup ïa u samla Dister Borlin Wanniang kum u President, u samla Albert Kharbani bad samla Delingshon Nongsiej kum ki Vice President, General Secretary samla Shai Borlin Syiemlieh, Assistant General Secretary samla Ridley Thongni bad samla Harles Manjyrwa, Organizing Secretary samla Thombor Kharsyiemlieh, Education Secretary samla Pynsuklang Kharsyiemlieh bad kiwei ki nongkitkam ryngkat 20 ngut ki Executive Member. Samla ka ri da ka jingtip briew tip Blei bad mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew, kular skhem ban trei hok skhem kyndon dien ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw un lam lynti bad pynshait bor ïa ngi. Mat eh bad khamtam kum ki nongïalam, nga ju kyntu ïa ki dkhot ka jong ngi kylleng kylleng, ki nongïalam ba khmat ki dei ban nud ïa ki kam kiba ngi ngi leh bad ki kam kiba ngin sa leh bad ki kam kiba ngi ngi la lah ban pyndep bad ki kam ki jong ngi kiba nga nang donkam ban ïai pyndep na kawei ka por sha. Ngi ngeit ba da ka jingkyrkhu ka jong U Blei U Nongbuh Nongthaw, ka circle jong ngi hangne kan ïai im ïa ban shakri na bynta ka ri bad jaitbynriew. Bad ngi ngeit skhem ba ngin nang long shisha kata ka tyndong ka jingsawa na bynta ban pynkhih ïa ka jingïaleh na bynta ka ILP ka dei kaba khmat eh ka jong ngi kaba ngi la pynurlong mynta la 50%. Hynrei kane kam pat kut ka jingïaleh jong ngi. Ngeit ba ngin ïa ai ka kti kadiang ka kti kamon, ngi lah ban hikai kumba ngi ju ong ba ka phang ka jong ngi kum ka seng, ka mat kaba kongsan kawei ka long ban pynurlong ban ka ktien Khasi ka jong ngi kan rung noh ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti jong ka constitution jong ka ri India. Lada ngi phai ha kine ki por kiba la dep baroh, ngim lah ban len ba ka jinglong ka jong une u Chief Minister jong ngi Conrad K Sangma bad ki briew ka jong u kim kwah ba ka ktien Khasi kaba la don ka status kaba biang ba kan rung hapoh ka khyrnit kaba phra. Namar ka ktien Garo lada ngi phai ka dang duna bak la bak ban ïanujor bad ka ktien Khasi ka jong ngi. Ka ktien Khasi jong ngi katno phew tylli ki university hapoh jong ka ri. Ka NEHU ngi la don ki doctorate na mynta ha ka department Khasi. Hynrei ka ktien Garo ka dang ïohthiah, ngai la ngai ki dang kyndit bynriew mynta. Hynrei ngi sngewsih ban ong ba kim kwah ba ka ktien jong ngi kan kiew shuwa namar ba ka ktien jong ki kam pat long. Ngi ngeit ba u Chief Minister u dei ban long pdeng, u dei ban sngewthuh kaei kaba u dei ban leh. Ngi ngeit ba na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi nang ïai kyrsoit na bynta kane, ngin ïai leh khlem ka jingpyndem ba kane kan urlong. Bad ngi kwah ruh ba ki Khasi ki jong ngi ngi dei ban sngewthuh shai haba ngi kwah ba kan im ka ri bad jaitbynriew. Ngi dei ban kynmaw ïa kiei kiei ki mat ti jong Khasi jong ngi uba la buh hapdeng jong ngi.